Nga ju ong ïa kane ka kyntien, ym dei tang kita ki nongkyrshan Prah kiba ïeit ri, kiba ïeit jaitbynriew. Don bun ki nongkyrshan UDP, don bun ki nongkyrshan NPP, don bun ki nongkyrshan HSPDP, kiba ïeit, don bun ki nongkyrshan Congress kiba ïeit jaitbynriew. Hynrei ki sngew ba lada ka jingdon jong ki ha katu ka seng ka biang, em, ka long kaba bakla. Phi la i katto katne ka la ïaid, ka la dei ka por. Lada phi ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ale seh ngin ïa lang bad ngi ka Voice of the People Party. Ïa seh ngin ïa teh song lang ïa kane ka mynsiem ïeit jaitbynriew hapdeng baroh ki nongshong shnong ha kane ka jylla Meghalaya ba ngin tei pat ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Nga shait kren, nga shait kren bha ïa kine ki kyntien. Nga shait ong ba nga tip kum u briew ba ngam lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Nga tip ba kawei ka sngi ngan hap ban leit na kane ka pyrthei. Phim lah ban i sah ïa u Bah Ardent ba un im sah eh. Ngan hap ban ïap. Lano ngan ïap ngam tip. La nga ïoh lad ne em ban im tymmen ruh ngam tip. Kaba tang kawei nga tip ba ngan hap ban ïap ha kawei ka sngi. Ka long ka jingkwah ka jong nga. Ka long ka jingthrang ka jong nga. Ka long ka jingangnud ka jong nga. Ba lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngan leit na kane ka pyrthei, nga kwah ban i ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban i ba ka jaitbynriew ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ. Nga kwah ban i ba ka ri ka long ka ri kaba riewspah bad kaba shngaiñ. Hangno don ka jingshngaiñ ha kine ki sngi kiba mynta? Man la ka por pule kot khubor lap met ïap. Man la ka por ïoh khubor ba shah ba jah briew. Kane ka sorkar kam shym la lah ban ai ka jingïada ïa ka jingim jong ngi ki briew, ki nongshong shnong. Ym ju lap mano ba pynïap, ym ju lap kumno u ïap, lap sa tang ka met ïap. Ym shngaiñ shuh ki khyllung ki kynthei ki khynnah ha ka ïaid ka ïeng ha la ka jong ka ri. Ko ki paidbah, lada u paidbah shisha u ailad bad u jied u shaniah ïa ka Voice of the People Party, nga thikna un ym babe, hynrei un bynnud, un ong shish. Balei kane ka seng ka mih tiar kor? Ka la dei ban mih 10, 15 snem mynshuwa ba ngin ïoh mad ïa kine kiei kiei kiba bha, kan wan ka jingshngaiñ ha ka jingim ka jong ngi. Ko ki paidbah, ngim leit namar kata ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Ngim leit ban thok, ban shukor ïa u paidbah. Ngim leit ban pynthame ïa u paidbah. Ki juh ki briew kiba ong kita ki VPP saw ngut bad uwei u MP kin ïoh pynïoh ïa kata ka Article 371. Ki dawa Article 371. Mynta ki kren pyrshah dang katto katne snem mynshuwa, dei kita hi na kajuh ka shyntur kaba mih ba ki donkam ïa kata ka 371. Kim lah da ka nia, da ka jutang bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Hynrei ha ki ka dei beit tang ban shu pynkulmar jingmut ïa u paidbah. O, nga sngewsynei shisha ïa u paidbah. Hynrei tang kawei kaba nga i ka long u paidbah mynta u la dep rai. U paidbah u la dep rai, long katba long. Don ki ong men leh aïu me utu u Prah marwei shapoh Parliament. Paidbah u ong ngim tip me u leh aïu, me leh aïu, tang ma ngi la rai ban pynjop ïa u Prah. Kata ha ka dei kaba sngewtynnat. Bad ïa mynta ka dei ban long kumta, nai pat ïa kren shuwa ïa katai. Ngi tip mynta ngi la rai ban leit beh mrad, ngi la ïa rai ban leit siat hati mynta baroh. Ngin ym pat ïathuh lypa ka bniat hati kaba rit ne kaba heh. Te la dep ïoh ïa u hati ngin sa ïathuh khana. Dei ne ym dei? Tang ma ngi la ïa rai ban leit siat hati. Kaba mut ngi la rai mynta ban pynjop ïa u Prah, ngin sa peit. Ko ki paidbah, ngi mih na ïing man la ka sngi, man la ka por, ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai. Phi mut ngi nud ban thok ïa u paidbah, ïa men peit peit. Hapdeng ka jingpyngngad da buaid mynta ïa la ka jong. Ngi kren na ka jingpyngngad, ngi kren na ka jingtip briew tip Blei. Phi mut ngi nud ban thok? Em paidbah, nga kwah ba phi phin shaniah ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kiba don sha kata ka jingthrang ban thaw thymmai pat ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Te ka por kam shah, nga hap ban beh pat sha kawei ka jingïalang. Te kane ka por shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren ka jong nga, nga khot lang ïa baroh ryngkat bad ngi ki nongïalam, ngin ïeng lang ha kane ka por. Kitei ba don shatei, kitei ba don shajrong, hiar lang shane sha surok, ngin ïa pyrta eh jong ka jaitbynriew shapoh Parliament. Ka donkam ïa ki nongïalam ban don ïa ka jingkitkhlieh. Kitkhlieh ka mut kiba kloi ban pyndep ïa ka kamram ba la pynshet ïa ki, kiba trei shitom, kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh ban pyndep ïa kaei kaba la pynshet ïa ki. Kata ka dei ka jinglong jong ka jingkitkhlieh kaba u don haba ngi la peit. U don sa kawei ka jinglong kaba kham donkam, ba kata ka long ka jinglong kaba lah ban shaniah. Don shibun kiba lah ban long kiba nang kiba stad. Don shibun kiba nang ban kren paidbah. Don shibun kiba biang, hynrei lada ka duna kane kawei ka jinglong ba lah ban shaniah, lehnoh lut kita ki jinglong babha baroh. Lane lut ki kyrdan pule baroh. Namar kata ka don ka kam ban long u briew ba lah ban shaniah. U long u briew ba ka party ka lah ban shaniah. U long u briew ba ka jaitbynriew ka lah ban shaniah. Ban leit ban ïasah shapoh Parliament. Kynmaw mynta ka don kawei ka aiñ kaba ki ïakren bha mynta, ka CAA. Ki seng bhalang ki ïathang ïa kato ka kot aiñ CAA. Ka NPP ka la kyrshan, hynrei ka MDA pat kaba ïalam da ka NPP hi ka ong kumno, oh, ngin ïakhun ba ka sorkar India ba ka CAA kan ym treikam ha jylla Meghalaya. Ha kano ka rukom kan ym treikam? Ka CAA kam dei ka skim sam um, kam dei ka skim sam symbai jhur em. Ka dei ka aiñ ba la pynkylla. Kaei kata? Ka aiñ long trai shnong ha ri India. Balei ki pynkylla ïa kata ka aiñ long trai shnong ha ri India? Ban pynlong trai shnong noh ïa ki nong Bangladesh, ïa ki nong Pakistan, ïa ki nong Afghanistan kiba la dep phet shapoh India. Hato kata ka lada u Assam, u Chief Minister jong Assam u ong ngin pyntreikam pura, mut ïa uto u nong Bangladesh baroh uba shong Assam mynta ngin pynlong nong India noh. Ynda u la long nong India, lah ma ngi shane ban khang ban ong wat rung? Ym lah. Namar kata ngi dei ban tip katno uta u nong Bangladesh u la don ha kane ka ri India. Katkum ka jingbatai jong uta u Abul Barkat, uba dei u professor jong ka economics department hapoh Dhaka University hapoh Bangladesh, u ong katkum ka jingwad jingtip, tang hapdeng u snem 1964 haduh 2013, la don haduh kumba 11.3 million ki nong Bangladesh kiba la dep phet sha India. 11.3 million ka mut 113 lak. Ngi ngi don tang 15 lak kum ka jaitbynriew. Lada u Chief Minister jong ka Assam u pynshong ïa kita ki nong Bangladesh Assam sha ki jaka khappud, lada ki don kumba 25 lak ha Assam, ngim lah jop ma ngi shane, ngim lah kut. Namar kata kam long ba ngin kheiñ sting ko ki paidbah. Ngi donkam ban phah ïa une ba un leit ban ïakren bad ka sorkar India ba ong em, ai ha ngi ka aiñ ban ïada na ka jingpyntreikam ka jong phi ïa kane ka aiñ CAA. Ngim lah ban khang ban ong wat nym pyntreikam. Hynrei ai ha ngi ïa ki aiñ ba ngin ïada na ka jingpyntreikam ïa kane ka CAA. Ngi donkam ban ïakren shibun ruh kiwei ki mat. Une u MP un tuklar ïa ka NEIGRIHMS, un tuklar ïa ka NEHU, un tuklar ïa ka ICAR, un tuklar ïa ka CAAU, un leit. Hynrei ki MP mynshwa kim pat ju tuklar. Namar ha kine ki tnat treikam jong ka sorkar pdeng don ka bhah ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka ba ngin ïoh kam ïoh jam. Don ka bhah ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka ba ngin ïoh kam ïoh jam ha kine ki jaka treikam jong ka sorkar pdeng. Ïa kita ki group C D haduh 44 na ka 100 ka bhah ka dei ban wan sha ka jylla bad sha ngi trai muluk trai jaka. Ym pat don ba tuklar haduh mynta da ki bun tylli ki snem. Ngi la shu duh lehnoh noh ki kam kiba ngi dei ban ïoh. Na kata ka daw ngin phah ïa une un bud dien ïa man la kawei pa kawei ka tnat treikam jong ka sorkar pdeng kumno ki la pyntreikam ne em ïa kata ka bhah kaba ka dei ka hok ka jong ngi. Don shibun ki kam ba ngin ïakren. Namar kata ngim dei ban kheiñ sting ïa kane ka MP election. Kynmaw, wat ong katto prah la jop beit ngan leh sting noh, ngan leit khwai dohkha noh em. Leit thep vote shuwa sa leit khwai dohkha. Wat ong ngan leit Saitjaiñ noh shuwa mynta, CM thep vote shuwa sa leit Saitjaiñ. Lada ym pat dep thep vote nai bam ta ka jar ngi hap kut haduh katta. Namar kata ngim dei ban lehkai ïa kane ka election ko ki paidbah ba ïeit. Tang kane ka por to ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka party. Bad nga da kyrpad ruh kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai ka jong phi man la ka sngi ba ngin ïoh bor ba U Blei un ai ka jingstad, ka jingshemphang, ka jingshlur bad un pynkup ruh ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingsngewrit kaba ha ngi kan ym don kata ka kyrdan. Ngam ju shah ba ki briew kin ong sar ïa nga. Shu dei ba ong sar mo em, ong beit Bah Ardent Labiang. Bah ka dei ka ktien kaba don burom. Ngim donkam kata ka sar sar ïa kata. Ngam ju sngewtynnat ïa kata. Namar kata ka daw, kata ka dei ba ngi kwah ba ngin ïa wan kata ka jingsngewjan. Lada phi tang shu ong sar la kham jngai ka jingïadei. Dei ne ym dei ne? Ym shlur shuh, da ong bah da kdup dang nud. Namar kata ka dei ban long hapdeng jong ngi bad u paidbah bad ka dei ban don pat ha khmat ka akor ka burom bad ka jinglong kaba itynnad. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh ha kane ka por bad ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam ïa ka shap ka jong Prah. Ngin ïa pyrta eh ban pyni shap ka mih naduh ka dohnud ka jong ngi. Ym dei tang namar ba nga shu don ha ka meeting me marwei ngan ym rah kti te me sngewbit te me. Em, kam dei ban long kumta. Haba mon nai pyrta ym lei lei. Haba mon nai rah kti kam lei lei. Namar ka dei ka mon kaba laitluid ki jong phi. Mynta hangne phi rah kti ha kyndong phi ai sha ka kot long hi. Ka dei ka pop kaba khraw kata. Kata la bha ba pynpaw beit. Kaba ngam mon ngam sngewïa. Biang tama ïa u Bah Ardent ngam i mon leh kumno. Ym lah ban pynbor. Hynrei ngi ïeng na ka bynta ka lawei ka jong ka jaitbynriew ko ki paidbah ba ïeit. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.